Tot than ya ga kten ga jong blai ha ga jing im ga jonga bat ga jong pi namar la dangi long ki bat than ha ga jing im ga jonga jong pi ya ga kten ga jong blai ngila ken ban yeng ya le persya ya gi bor jing dom jong gane ko perthai ngila ken ban penlip ya kita ki sum gi ba meding jong usoi tan la dangi than ya ga kten ga jong blai namar ngitep ya ga jing shisha ha ga jing im ga jonga jong pi ka shithi ga ban kong ga jong Petrus ka lenong ga ba ar ga khot ga ba ar ka pen kan mau ka ong kum ni kum gi kelung badangka to pin kwa hir ya ka basngur gadut ka ba dei men siam kenang ba pin yo sandaka sha ka jing pen em kan ne ka dei ka ba ka ten ka jong blai ka dan ban pen kan mau hap deng jonga bat jong pi kum gi ba ngai hau Christ Jesus kum gi du gi kelung gi badangka dong in long kita gi ba kwa hir ya kata kadut ka basngur ong ka ten ka jong blai kitu gi kelung gi badangka ki kwa bet ya katu gadut jong ka kemi ki ka basungur kenang baki kinang san ha kata ka jinglong met kenang baki dang san ha ka jing im ki jong ki ka baman la kasi ki kwa ya kata gadut ka basungur te ka kten ka jong blai ka don ya ka ban kentu ka jing im ka jong api kum ki tu gi kenlong ai ba ka jing im pat ka jinglong man sem ka jong ap jong pi ngin thangan ya ka kten ka jong blai kum ya ka tu ka dut ka basungur ban wat ya ka jing shisha jong ka kten ka jong blai ban tep ya ka jing shisha jong ka kten ka jong blai hab ong ka basungur kam dei ka ba bakla lan ni kam dei ka ta ka duplicate henry ka dei ka ba shisha bat ka ba janai ngin wat ya ka ta ka ba shisha ka ba long sungur shisha ha ka jing em ka jong ap jong pi ladangi don ya ka jing tkan ya ka kten ka jong blai ngin lap bet ya ka jing shisha na mar ngi wat ya ka kten ka jong blai haga jing im ga jong pi kan mau yau tu klung ka tu ka dot ka baskor ka penhe pensan haga jing long met hendai haga jing im ga jong pi ladang ni tkan ya ka ni ka dot ka bakan jaman siem ka kten ga jong blai ka penhe pensan ya ka mensiem ga jong pi ban tip ya ka jing shisha ling ba na ka kten ga jong blai bat bangi la ru ban yele ya ki bor jing dum jong ga ni ka perthai dena mar kata ka kten ga jong blai kadang ong shishu hang tu kenang ba pin yo san da ka sha ka jing pen im kenang bangin yo san na ka ni ka kten ga jong blai sha ka jing pen im ha ka jing im ga jong ap jong bangin long kita ki ba san na ka jing long men sim ki ba san na ka jing ngai ki ba san na ka jing mat je berkat ha ka jing im ga jong ap jong pi ha ka ba ya dei bat utrai ni don kam ban long kita ki banget ki ba tangan ya ka kten ga jong blai bon ki briwa ki ni kiski bon ki banget ya ki ni kiski ong pi ka jing tangan ya ka kten ga jong blai kala duna haduk kata-kata kajing tian ya keten ke jong blai kala duna haduk kata-kata kani ka perthai social media leleng ong ipi katen ke jong blai kala dan hakmut ke jongi wala katar ngim kwa ban sngap ya ka ladang ngim de kita ki banang ban puleru ngila ban yo ya ka hakmut ke jongi hakikti ke bangi penan kaman la kasi namar kata ladang ngilong kita ki batkan na jing em ke jong ap ke jong pi ya kani ka keten ke jong blai kam dan jing ngai pi ban san na jing long men sim kam dan jing ya ka jing im jong ap jong pi ban ya le persya ya ki boi thap ke jong saitan ki ba wan na ka jing im ke jong ap jong pi man la ka si ka ba den kam ka long ba ai bangin long kita ki ba tkan ya ka ni ka kten ke jong blai ki ba sleng ya ka ni ka jing shisha jong ka kten ke jong blai kenang bangi la ken ban pelip ya ki sum ki ba meding ke jong saitan da ka ni ka white lam ka ba arliang serti ke jong trai ai bangin sleng bat ngin tkan wanam ai bangin long kita ki ba jaito ya ka ban pulih kten ke jong blai namar ladangi jaito on pulai kiten ke jong blai jaito ban skap ke kiten ke jong blai ngilong kita ki ban lun ki jing mut berkat abo syaitan wan ban yelek ngis ngo ba kumba ka bhai ngi ban le henre plan ka dei no syaitan ka bom dei ngi ban le dei namar kata long kita ki batngan ke kiten ke jong blai long kita ki basliang ke kiten ke jong blai ba pin long ken kita ki khun ke jong trai ki ba syap ke jing mut ke jong berkat ke jong pin kham tam lai ki ban nap syaitan uwan ban atak pi pin yo ken ban prat na ka ni ka kten ke jong blai nga ngai skam ma pi os ngo ye ka ni ka kten ke jong blai ai mo blai nang yo ban persat bor pi ba pin nang la shu ban long gi batkan ya ka ni ka kten ke jong blai pin nam thaj ru ban play kten ke jong blai namar ban nang ni kan wan ka jing shisha bat pin tip ru ka ai baro ka jing shisha badan ka bat ka bastiu ka bangi hap ban kiaru na ka jing ke jong hap jong pi u blai rang kar khu pi na ban da ka baram ke jong amen but amen.